ha ka keteng ka bathiang tam bat ka badan bor tang ka keteng ka jong u Jesus Christ na shim yakani ka lat ka kabo sa isin ban ai khublei bat ban priang subhai pi baro shakani ki channel Khasi Gospel Media ka khubur ka ba khamper ka bang kwa bani sam ha kani ka por ka long ngam dei u jisu kidi ki kintien jong ka jingpla jab ki katu ka ni ki belong ru ka jingika ya ki babun ka gospel ka kum Matthias kalanong ka ba apsaw ka khat ka ba apulai ki kintien jing maham ki ba u jisu ulala kren uong anda kumta la do ei ru unong happy hakmi hangni uba ukres lane hang tai phi wan ngai kiladan hadu palat khat armut ki aktor ki bal akum u jisu ha ki film lani ki movie ba pher Wayne apeng kini ubak tang u Thomas Robert Powell ulai ya ki kentien ki ba long ka jika ya ki katu ka ni ki kristan ki bang lasot na ki rensan social media bat ki bang la pen kelaktin Robert Powell ublaang Jesus Christ ha ka movie Jisu na Nazaret house name shejak na spa nyop ho nyo la grand hakin tin jong u ngan man thaj ban ong ban ngan yai ban ya kani shaka perthai nadu usnem shejak na spa nyop ho nyo ngam dei u Jesus Christ ngadei tang u aktor bat un nongle danda jong kari bilat ngla thaj ban yayo I ya ki dur jonga balabu hak jaka jong ki jingmani bat ki wi ki jaka na kabanta ban mani ngadei tang unong penmi film na kabanta ban kamai jakpo thang ye ki dur jonga ban mani tang ya ublei ha ka jingshisha ngadei tang u aktor u jisu de utrai uni u aktor u blakren ya kini kintien jong ka jing sokhya u kwa ban hikai khamtam e ya ka wei ka kanhun kristan ki ba jumlin ban ngu bandem ha ki statue ki dur jong jisu ki badan ha ki yemani ha ki duan bat kumta terter Wayne pedeng ki aktor ubala pau bha ubala ak ya ka movie The Passion of Christ u jem ka vessel wong ngamde u jisu ubashisha ngade tang u aktor nangta sawe ubaktang Walter McBamey ashandur ya u bat ru kumju udoong ngamde u Jesus Christ sange bandwai hakmat kadur bat ya ujisu ju sha shandur ulakren ye ni kintien da ka basongkhya namar ba ya kadur ka jong u ya ka baladro ya ka balaringdur kidon ha ki yimani jong ki kato ka ni ki kristan nangta ha ki jingkhangyet nangta ha ki kot nangta ki statue ki babun ki baran hakmat ki yingmani jong katu kani ki kristan tang kumta kini kidi kidur ki bapau bha ki bajodan ha ki kalanda ki ba ki babun ki rumit kristan ki jusnotnat banthit man kan mau ya Jesus kan mau bakini kidi ki jing thala kidi ka jingmani blai thau ki banga kwa ban ke ka banga kwa ban kran shishu ba kak tim lap sam sim mujong blehi kedai tang maka kababiang banika yang ayapi ki kam ki apostol kalanong bakhanyo kadakhat ba apkhunai hani kaong di habang yilong ki khun ki siu jong blei omde yangi ban mut ba ka jinglong blei kalong swim ya kakser lani ya karupa lani ya mau khamtam ya kini ki ayum Christmas umno balabu ya kini ki statue ki dur bala mudur ya u Jisu ke Mary u Joseph u angel ba kamtar terter ka Bible ka ai ka jing maham ka bateng hangni ka ong shushu bala mudur bala pelongdur ka dur jong Jisu ki statue ki dur ha ki poster ki kalenda ba kamtar terter Exodus kalanong ba arpo ka dekhat ka basaw bat ka basan ublay uda grand shy kabalong ha ka hukum ka baa na preng ki shpotli ki hukum jong blay udoong men thau blay thau yaladi lemni ya kadur jong ka ru ka badan habneng shajrong kini gidi kintin ki bashay kat kasni ba ublay ulala kran lemni ha ka khndo shapo lemni ha ka hapo ka khndo men dam yaki lemni shakri yaki Nyem dei ban shakri ban ngu ban do yakum kini
Namar ka day ka jingmani blay tao. Ka Bible ko ang sisu. Na ba nga utray uba ublay jongmi ngalong ublay uba tutsyan. Uba penwan ya ka jing palat. Kikpa hakikun hadu ka balay bat ka basaw pateng bendiw jong kiba isi yanga. Nakaliang ka diang ngala syendur na ka Bible. Na ka kitab Exodus kalanong ba arpo. Pinyo i hangni baki hukum ki jongblay kilong ki babet ya ki balay da ka jing thok. But nakaliang kamon ngalasyon ya kaway ka kot katazim ka barit. Pinlap hangni ba ka jingit jong kaway ka kunhun kustan ya ka hukum ka baar ka baong men tau blay tau ya ladi lemni ya ka dur jong ka ek eru barkum tar ter. Pinyo i plen ba ka hukum ka baar kam shem la don syu. Namar bakala ja ka hukum ka baar ya ka hukum ka basipo kila ya penbenta ar benta. Hatu ki kustan ki rungit ki banar hakani ka kunhun kam day ya pi ban kendit benrio. Sange ban ngu bandam hakini ki stasyu ki day ki blay tau nganut ban kran da ka jing syak kum ka tien ka baim ka jong blay. Yohanes kalanong ka basaw ka dekat ka apply uji suang. Henry kapur ka ja bat kalong mentaken haba kinong yamani blay basisya kin yamani ya ukpa haka mesim bat haka basisya naba ukparu uwat ya kibakum kita ban mani ya u. Ublay uwat ya kita ki mamani ya u daka donut daka mesim ka basisya ki jingmot jimkhat ki basisya baru kumju haka basisya ka bamut. Dakini ki stasyu dakini ki poster ki dur ki banbu haki yeng mani lani haki long yang losem jongi ngangit ki jikai ki long ki basai kat kasngi to ai boble on kurku yangi iwei pe wei na kabanta kabrom jongble amen.